ka sngi ka badai ka sngi ba ar mulong jong ka le anyam shat be den khlam ka sin ra jawai na kalyang ki kamai rat ki la let ra ya ki den khlam na khlaw ban let pen shong pen thia ya ki hayaw mu siang jawai nadu ko por mi step u doloi u lang do bat ki wahe wasan ki las dang ya ka ngu ka dem kinya atnar ha ka sim atnar bat ya ki jing pen lut pen sa baro la le do doloi ke ilaka jawai la ya thu ru ba ka la pen dap ya ka ni ka kinya atnar kan long ka jing ker khu ya baro ki khun ki hajar hakani ka juk sngi baro ki kamai rat ki lami na min koi perdi ban pin hiar ya ka bom ka bhuri ka tang muri habiar ka blai bat nang ni ki la let mi shayaw musyang ban le ra ya ki den khlam na khlaw kat ba ha ka por jan miet ki kamai rat na baro ki dong kin thop ya ka dong panaliar dulong lom perdi yong pia lom yong ka jam pedam pale bat lom kerwyang ki la let pen shong pen thia ya ki te ki den khlam ha ki jaka bala pen kre hayaw musyang kat ba ki khon rat chiliang rat ha shwa ban pen poi ya ka khnong blai ha ka jaka bu halum suyung new hills chuwai ki la let thau shwa ya ka jing he ki den khlam baro bat kim dei ban he ya ka khnong blai hadien bala de bu ya ka khnong blai nang ne baro ki khon ka kamai rat ki la let phai na ka ju kalinti leya thu man ta ka simu long la pen mi ya ki den khlam jong ulum peden ka be pun ten na dulong ka be pun wet na panaliar ka be pun do na lum yong kijam bat na lum peden ka lum perdi ka lum kerwyang bat pedam pale ki balong ki khon ka kamai rat ha ka por jan miet ki la le ra kum ju ya ka khnong blai jong ka be pun bam na ulum peden ka khon rat la shai ka badai ka sngi musyang ki kamai rat ki net shem ni ki te ki den khlam ban let pen yang shaman la ki dong kat ba ki khon rat kin let ra ya ka simbut khnong ban pen yang ha khle chnong bat ya ka khnong blai ken pen poi ha po sawyar khnang bo doloi un ai pherna khnong blai ha ukni ni khla ban le ya kan yam karukam